Welcome to Aidumika Rynjah channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You never miss in any update. Sien rep mo, rep balei, ïoh don briew. Dang wan, dang wan, ki bniat la sang mih shabar. Poi ni ha jrong kyndeh, don keduk, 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 balei ba phi ïa bun. Nga peit ïa phi, nga tip ka future kaba phyrnai bha ka jong phi. Balei phi tip mo balei? Mynne ngi don ha Sohra. Nang ïa nujor ha Sohra bad kane ka lait lyngkot, ani ki briew ki kham shai pliang shane. Phi bha briew ruh. Ni don bok bang la ïoh lok, hynrei teng hap ban ïa shai lyngkot. Ngan duwai ïa U Blei sa shisien nga kha noh ha lait lyngkot, nongkynriah nongthli. Peit sa katne phi don, peit kine shynrang jong don akor, tip top, tam ki dih biri beit teng teng ma peit kine. Ki la ïa khih, ki la ïa shipor, ki la ïa duwai shipor, ki la ïa. To, kane ka kyrteng jong nga, kyrteng i Bah Terence Sawian. Mo nga la khai nga ha ka dong Marai Kafon. Sohra, nga la mih na shnong ruh ka rta kaba dang 16 snem. Nga mih na Sohra, ym dei ba nga mih Sohra namar ha ka jingduk ngi hap ban ïa mih bad trei bylla. Phi tip nga da bylla, bylla bun jong bylla. Trei mistri, kit dai, shong petrol pump, kit dewïong, die kot khubor. Nga leh ki kam baroh khoit. Bad ani phi tip balei, phi tip balei nga khleh kot. Ha ka por ba nga dei ka trei mistri, nga hap ban kit u shyiap, u maw, ka dewbilat, ka dei ym dei. Nangta bad kawei ka kam ne ki phah ïa nga ban kiew sha jrong tnum jong ki sister ban kynkhuid ka tnum. Nga peit na jong, ko Blei, mynta sngi te la ïap beit. Nga dei u briew ba leh standard naduh mynshuwa ruh, naduh ruh. Te nga leh kumno, kaei ka buit jong nga? Ka buit jong nga ka ma, oh, tang shu khleh kot. Nga khleh kot ym dei ban ïoh top 10, ban ïoh kam. Ban leh standard. Nga shu shong, nga shu bam, ka pisa ka wan. Nga khapbrip kumne ka mih ka pisa. Ngam lah te ban kit shyiap bad shirta. Hynrei nga burom ïa kita ki paralok jong nga kiba trei, ma la don kine kiba trei bylla, kiba trei mistri ruh, ne ïa shna ïoh ïa. Ka dei ym dei paidbah? Ka dei tang ka kam ba phi jied. Te ngam, ngam ju beiñ ïa ka jingduk. Nga ïathuh ïa phi sha. Naduh klas 10 nga kwah ban pep skul noh, namar ba ngi duk palat. Nga tharai phim pat tip ka mut ïa jingduk. Ka jingduk ka mut ba haba i mei i sei ka pisa ban siew ïa phi, i mei ym don pisa shuh. Harah kti ba la ju mad ïa kata. La bun ta U Blei kyrkhu ïa phi. Nga peit ïa ka bag jong i mei i sei kumne. Nga mih na ïing nga jaw man ka por. I mei i im kumno baroh shi taïew. I pa jong ngi la khlad nangta. Te kane ka pynlong ïa nga tang kawei, nga ong kawei ka sngi nga dei ban lah ban jop ïa ka jingduk. Nga dei ban lah ïa ka jingduk. Hana ngam ju salia ka jingduk, ngam ju salia, ngam ju peit nga dei uei, nga don ka thong ba kawei ka sngi ka ïing jong nga ka dei ban kiew. Ki khun jong nga ki dei ban kiew. Bad mynta i mei la shong ha ïing kaba nyngkong, ka jingkyrkhu jong U Blei. I mei jong nga i khlem pass matric. I pynmih u khun ba stad. Nga dep tang B.Com bad B.Ed. Ki khun jong nga ki dei ki masters. Nga trei bylla, ki khun ki la ïoh ki kam ba biang ba biang suda. Nga ïoh nai pyndoh than. Tang U Blei kyrkhu kyrdoh. Phi tip ne em, haba phi ïaid bad U Blei phi trei hok, U Blei kyrkhu ïa phi. Wat ju tim, ni nga ba duk te. Ba duk te ïap noh shnong ki. Wat ju beiñ ïa U Blei, wat ju beiñ, ki khynnah mynta ki beiñ ïa ki kmie ki kpa. Ïa ka khun ka pynbiang lut kein. Balei phi tharai i mei kwah ban kha sha pyrthei seh, nga kwah ban mih sha pyrthei seh. Nga ong sha U Blei, ei Blei pynmih ïa nga hapoh Marai. Ngim dei ban beiñ ïa ki kmie ki kpa. Ka dei ne ym dei? Kawei ka long, peit tang kawei ong ïa phi baroh khoit ne. Lada i mei i pa i lah ban phah skul ban ai kren, peit ka jingbhabriew jong phi ni, jingtynnat ni. Kine ki syrang sa shong marwei balei kim nang jied shuh ba bhabriew palat kine ki kynthei. Ki kynthei ki sa peit ba da pynrung kine, uno ba biang pisa. Ai, shynrang wat leh hero ma. No money, no love. Mynta ka dang kwah sa. Sngewthuh em? Ka dang ka jokes, ba sa kane ka jokes ba jia, ba jia sha. Ha ka sngi kawei ka ïing. Ha ka ïing sngewthuh em? Te i don i nongïalap niam i ha ka ïing ban duwai. Kynsan san ïohsngew ba ïam khyllung kein. Te la juh mui peit tai peit ne ka thiah ïa. Oh, i khun jong no ini. Ita i kmie ba dang kham samla hi. I shu ong ita i kmie, ita i kmie. Nang samla shu ong ni. Ni mama, baby is crying and father is flying. Ni ko Blei Kynrad, baby is crying and father is flying. Phi ïa pyndap pat ei. Ngi dei ban pyrkhat ïa ka future jong phi. Ngi ba la ïaid ïa ka jingduk, ngi ba la mad ïa ka jingshitom, bad ïa ngi ka kam ka jam ym don backup, ïoh beit da ka bor la jong ka jingtrei shitom bad ka jingaiti ha U Blei. Ngim donkam ban bamsap. Bad kaei kaban hikai phi mynta, ngin hikai ka lynti ba phi dei ban kiew. Ngim wan hangne ban ïalap election, ngim wan hangne ban ïalap niam, ngim wan, ngi ïalap beit ïa ka nongrim jong ka jingim ka jong phi. Na kata daw ngan pyni mo, beit. Nga dang, ngi don la ka jong, kane ka Winners Mind Academy ka dei ka private limited company ka jong ngi. Ngi pynïaid, na dang rek nga kwah ban trei company, hynrei haba kut u kyrkhu U Blei ngi ïoh ban sanction la ka jong company, bad kine khynnah samla ki dei ki directors jong ngi. Ki dang samla suda. Tang kine i kari dang shu wan sha Arunachal, hapoh jong China. Ngi train ïa ki khynnah samla ba kin long ki businessman. Ngi train ïa ki khynnah ba kin long ki leaders. To, ngi peit ka next. Kane. Nga leh aïu. First of all, ki ong ki briew, what is Winners Mind? Ka Winners Mind ka dei ka company kaba rah ïa ki ideas. We are the global ideas, knowledge, solution and wealth. Ki products jong ngi ka ma, da ka jingstad ka jong ngi, da ka jingtip jong ngi, ki experience jong ngi. Ngi kwah ban plie ïa ka lad ka lynti na ka bynta jong phi khun samla. Kine ki dei ki training kiba nga la dep. Mo? Ade ka language, kylleng kylleng kita phi lah ban peit. Nga la don ha kane ka bynta jong nga la kumba 20 snem tam. Wat lang sylleng ka khlieh hynrei nga tharai bad phi nga dang lah ban ïa compete. Ban shoh te phi khlaiñ ma phi ka khlieh te dang tam ma nga. Ki pyrsa jong nga kiba jrong, kiba jrong ma phi ki ong, oh, to la jrong. Nga ong ka khlieh bad ka pisa dang jrong ma nga. Ai nguh ïa U Blei ba phi jrong.